Shithi ka baneng kong opol sige Nong Korinth kalanong ka bakhatsan tinga pentip hapi ko para banget ya ka gospel ya ka bangalaya lap hapi bat ya ka bapila pediang bat ha ka bapi ya yengru da ka ba on pen ya phiru ada pi bat scam ya ka bakumnu ka Ktien ngalaya lap hapi lemda philanget leno ai namar ngala IT pateng hapi ka baning kong ya kata ka bangla pediang ru bau Chris ulayap namar ki pop jongi kat pakum ki ting tho bat bala tep yu bat bala penmi pat yu uru ha ka balai sngi kat pakum ki ting tho bat bala yo I yu da u kepas hadin kata deki khat arngun hadin kata layo I yu deki sanspa tam ki para banget chi sendan ki ba khambun na kita kisa haduk menta henry ki wei ki layo thiano hadin kata layo I yu da u Jacob andugam ta deki apostol baro bat khadu kum hau ba khalor ula penpau hangaru namar ngalong uba ritam naki apostol uba ngamlong uba dayban khot yang aw apostol namar ngala be benya ka balang U Blei hendai deka jingai U Blei ngalong kani ka bangalong bat kata ka jingai jong u ka bala ai hanga kam shimla long leno ken hendai ngala 3 minute khamtam shika day banyaki baro te penban om manga Henry kata kajing U Blei ken kabala don lembat nga kum tate la manga nemaki kum tangi yayalap kum taro philanget Henry ladalaya lap yu Chris bala penmi pat yu niki bayap hatu kumno bakiba hapdeng jong phi kia ong ba omdan kajing mi pat kibayap Henry lada omdan kajing mi pat kibayap te yu Chris ru omshim la penmi pat Henry lada yu Chris omshim la penmi pat te kumta kata kajing lap jongi kalong kabalena pat kajing nget jong phi ru kabalena nalor kata la syamru yangi ki sakhilam ler syapang U Blei na bangila ya pla syapang U Blei ba ula penmi pat yu Chris yu ba umshim la penmi pat lada kalong ba ya ki bayap anam penmi pat namar lada ya ki bayap anam penmi pat te yu Chris ru omshim la penmi pat te lada yu Chris omshim la penmi pat ka jinget jong phi kalong ka bathala phidang sa ki pop jong phi te kum taru kita ki bala yo thia U Chris kila jot na okeng lada tang hakadi ka jingem hi ngilong ki ba kermen U Chris ngilong ki ba korde tam na ki brio baro rementa ya U Chris la penmi pat na ki bayap barola jalong u soning kongkeng na kita ki bala yo thia no namar kumba do U brio la ja ka jingyap kumta do U brio ka ja ka jing penmi pat ki bayap namar kumba ha U Adam baro ki yapno kumtaru ha U Chris on pen ya baro Henry uwei pu uwei ha ka jingrenti la ka jong u soning kong long Chris hadin kata kita ki jong Chris ha kata ka jingwan pau jongu anda kumta long ka bakut anda un IT no pat ya ke hima ha U Blei u khpa anda ula pendam no ya ka jing sinshar baro bat ya ka jing don bor baro bat ya ka bor baro namar ka de ya u ban sinshar tat anda ula pendem ya ki nong shun chung u baro hapo ki kichat chung ka nong shun ka ba khadu ya ka ba on sa pendu ka long ka jingyap na ba ula pendem mi ki baro hapo ki kichat chung Henry haba u ong bala pendem mi ki baro kumta ka pau balaj uta ubala pandemi ki baro hapo jongu to anda la pandemi ki baro hau anda kumta ya ukhun hiru an pandem hauta wala pen hapo ki baro hau khnang ba U Blei un yo long ki baro habaro lemda kumta ayu kinne kita ki bala pen baptis na ka benta ki bayap lada ya ki bayap anam penmi pat satya balai te ba pen baptis ki na ka benta jongki balai bangiru ngi kendo yalade manla ka por baro na smai de kata ka jing sngu sarong na mar jong phi ka bangadon ha Chris Jisu u bautra jongi bangayap halakasngi lada komu briu ngalaya le bat kimran khla ha Ephesus hatu kamento ayu yanga lada ki bayap kimmi pat to ya ngin yabam yadi na malashai ngi yap no ken to wat sha ban shukor no yapi
ki jing slok pas niu ki pen pot plak ken ya ki akor babha to phin da kindit ben riu hok but what le pop phi namadon ki ba klem jing tep shapang U Blei knang ya ka ban pen sngo le ra nya phi nga kren ya kani ken henrei u ei un kali hatu kumno on pen mi pat ya ki bayam but da kamet ka ba kumno kinwan au babi ya kata ya ka ba mehi mepet anam penlong im ya ka lemda ka yap no ken but ya kata ka ma bedru membet ken ya kata ka met ka ban salong henrei tang usembahi ka jong ukeu nyuma ne ka jong uwei pat usembai henrei U Blei u ai hau ka met kat kumba us ngobai but ha uwei po uwei usembai ya la ka jong ka met ka do baro ru kamlong ka ju ka do henrei don ka wei ka do brio but ka wei pat ka do amran but ka wei pat ka do kha but ka wei pat de ka do sim don ru ki met ki ba kenja peneng but ki met ki ba kenja khando henrei ka burom jong kita ki ba kenja peneng kalong ka wei but ka jong kita ki ba kenja khando kalong ka wei pat don ka wei ka burom ka sngi don ru ka wei pat ka burom u benai but ka wei pat ka burom ki klur namar u klur u per na u klur nala ka burom namar u klur u per na u klur hala ka burom kom ta ken kalong kata ka jing pen mi pat iki bayap ru la bet ya ka ha ka baput an pen mi pat ya ka ha ka bamput la bet ya ka ha ka ba klem buram an pen mi pat ya ka ha ka buram la bet ya ka ha ka jing tolot an pen mi pat ya ka ha ka bor la bet ya ka kum ka met bakenja do an pen mi pat ya ka kum ka met bakenja men sim kum ta don ka met bakenja do don ru ka met bakenja men sim kum ta ru la tho yau adam u brio u baningkong la thao ka men sim ba em henrei yau adam u ba khadu ka men sim ba pen em henrei kam sim long ningkong kata ka bakenja men sim henrei kata ka bakenja do hadin kata ti ka bakenja men sim utau bri uba ningkong ula long na ka khando uba kenja domet utau bri uba ar ulong utrai na beneng kat kumba long utau uba kenja domet kumta biang ru kita ki ba kenja domet pat kat kumba ulong utau uba kenja beneng kumta biang ru kita ki ba kenja beneng ken pat kat kumba ngila bit ya ka dor ka jong uba kenja domet nginda bit ru ya ka dor ka jong utau uba kenja beneng ken henrei la lei ya ka ninga ong ko para banget baka do pat ka snam kimla banyo ya ke hima U Blei lemni kata ka baput kamyo ya kata ka bamput hakmi ngaya thu api ya ka jingmayan nginamyo thia baro henrei on pen kelai ngi baro shisndan hakaba shi klip mat ken hakaturoi ke bakhado namar ka turoi kan sawa anda kumta ya ki bayap on pen mi pat ki bamput pat yangi on pen kala namar ka day da lele yakani ka baput ban phong ya ka bamput bat yakani ka bayap ban phong ya ka bamyap ti onda kani ka baput kan phong ya ka bamput bat kani ka bayap kan phong ya ka bamyap onda kumta on pendep khot ya ka ta ka jingong ya ka bala tho ya ka jingyap langut no khot ha ka jingjob a ka jingyap hangnu ka jingjob thiao ka jongpha a ka jingyap hangnu ka sni ka jongpha teka sni jong ka jingyap kalong ka pop pat ka bor ka pop kalong ka hukum henry ka jingo U Blei oba ai hangi ye ka jingjob thiao da Jesus Christ oba utrai jongi namba kumta ko para banget ba iet jonga to long pi ki ba yai ne scam bat ki bam ken riano bat ki ba man ker hai man lakasngi haka kamu try haba pi tips scam pakata ka jing 3 minute jong pi kam jing long ka balena a how try